Ke University Grants Commission ani ke UGC ke larai ban pelong no na ke entrance test. Ya ka bon tep kum ka Common University Entrance Test na ka banta ban pendrong ki khna shiki jingpuli undergraduate but postgraduate course. Halor kani na kaliang umentri ka tanat puli puthi jo ka sarkar jala ulo ong ba kani ka long ka jingdu nong ye ki samla puli jong ka jala me kalaya namari kani ka exam ani kani ka test on pelong kat kum ki kot jong ka NCERT ka sarkar India kala penmi ya karai banang ne shakman yaki admission hapo ki undergraduate bat ki postgraduate ter kan long be lamba ka central entrance test kamde shoot tang naka ki marks ki ba score ha ka class 12 ta kajing thmu jong ka sarkar kalong ka babha Henry hakan yang kejonga kadon kendiat kejing sngew namar ba yaki exam kin conduct kalong base naki NCERT textbook kamut ba ki step book la kadai ka Meghalaya la kadai ka Assam la kadai ka Karnataka kadon ka disadvantage yaki khanna namar ba kinle tang naki NCERT textbook ulong bakani kan long ru ka jingdu nong na ka banda ki khna puli ki bawa na ki thai nong kan dong bar ki beduna ka yo ka kot kanne kan bu bhaya ka jing na ka banta ki khna nong kan dong ki bom yo ya ka ki facilities ki babiang bat ka balai kalong ba ha ka jis nga junga ngilay i ba hakapor ka bak introduce ya ka JEE na kamta ka engineering kibon ki school ki coaching center kimi ba andalami ka nintru namta ka medical studies terter na i kibon bak khna ki shenji ula kula ru bana kaliang ka sarkar kan pet bat pinti kana ba ka jingpen long ya kani ke entrance test kanum long ka jingdu nong ye ki samla puli jong ka jala Meghalaya ni nak liang ka sarkar khamtam hangne hapo astir ka jangi ni don ka Central University ka nahu tengin pe ha kanu ka rukom bangin le khnang ba ki khna school jong ni ki ba pas kinum long ada disadvantage bat ki we pat ki brief tenre ban comment than shibun ro dangar ba kidang shu announce ki niti kriti jong ka yung padyo yin sub study bat ke ka ba ngin le na ka sarkar ngin le na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki khna pule ki jong